khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam shnong kiba hap hapoh ka Hima Sohra ki la mih shakhmat ban pynshai ha kaba ïadei bad ka rai jied Syiem hapoh ka Hima, da kaba kyrshan ïa ka rai jong ka District Council. Kine ki nongïalam ba kynthup ïa u Bah Jlen Sohtun, Rangbah Shnong Umblai, bad Bah Kynmawshai Majaw, Sordar Raid Mawmang, 12 Shnong Sohra Syiemship, ki la ïathuh ba kim pat shym la soi ban jied ïa u Maremdor Syiem ban long kum u Syiem ka Hima Sohra. Ki la ïathuh ba ha ka 3 tarik Naiwieng 2025, ki la soi tang ïa ka jingthoh kaba la buh shuwa ban rung sha ka ophis Syiem, bad ka shithi ba ki la ïoh ruh ka thoh ba yn pynlong ka jingpyrkhat halor ka jingïap noh u Paiem Freeman Singh Syiem. U Bah Jlen Sohtun, Rangbah Shnong Umblai, u la ong ba u la leit sha ka dorbar ha katei ka sngi da ka jingmut ban ïapyrkhat ïa ka jingïap jong u Syiem Freeman Singh Syiem, hynrei u khlem don bynta ei ei ha kata ka jingïakren jied Syiem ba thymmai, bad kam shym don ka jingthoh ha ka shithi ba la phah sha u ba kan don ka jingjied Syiem ha katei ka sngi. U Bah Kynmawshai Majaw, Sordar Raid Mawmang ruh u la ïathuh ba ha katei ka sngi ban ïakren jied Syiem, u la ïeng ban pyrshah ïa katei ka rai namar ba kam ïahap katkum ka riti dustur ka Hima. Shuh shuh u la ïathuh ba u Maremdor Syiem ruh u la ïeng da lade da kaba ong ba um dei u Syiem ba pura, hynrei ka jinglong Syiem jong u ka dei tang ban ïoh thang ïa u Syiem, ha kaba na ka liang jong u u la pyrshah halor kane bad u la mih noh na ka jingïalang. U la ong ba ka Raid Mawmang bad ka Raid 16 Shnong ki jied ïa u briew uba kynsai bad uba don burom uban peit ban khmih ïa ka ïit ka hima. Haba ïadei ka jingkynnoh u nongïalam ka shnong Ringud, u Bah Khong Sha, ba ki mih na restaurant da kaba buaid bad thoh kot thoh sla da kaba shongshit ban leit ai sha District Council, kine ki nongïalam ki la pynpaw ba kim pdiang ïa kane ka jingkynnoh bad ka long ka bym don nongrim. Ha kane ka por, sa shisien pat nga wan ban mih ha khmat jong phi ki nongpynthait khubor ha kaba ïadei bad ka jingshah kynnoh bad ka jingshah kynthoh ha kaba ïadei shaphang ka kam Hima Sohra. Te ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh Khong Sha, uba kynnoh ïa ngi kum ki nongïalam shnong. Nga nga dei u headman jong ka shnong Umblai. Ba la kynnoh ruh ha kato ka sngi 20 tarik mo, ba u ong ba kine ki jingïawan na ka liang jong ngi ki khlieh nongsynshar shnong ha ka 18 tarik ki ong hana ki wan da ka jingbuaid, da ka jingtanglang. Namar ki ong la mih na ki patakia, lane na ki restaurant, lane ki dukan sia bapher bapher, ba ki la lum, ki la shongshit kiar, ki sa lah ban leit shapoh District Council hana ban pyrshah ïa kata ka sanad sih. Te hynrei ïa kane nga kren ïa ka jingshisha. Ha kato ka sngi ngi wan da ka burom, da ka akor hapoh District Council ha khmat u EM ba ngin pynsngew ïa la ki jong ki nongrim kiba ngi wan ha kato ka sngi. Hynrei ka la shu mih ka jingkynthoh, ka jingkynnoh ba ïa ong ba mih na patakia, ïa pynbeit na patakia. Hato haei kata ka patakia lane kata ka dukan restaurant lane dukan sia kaba ngi lum ngi lang ma ngi ba ïa ong ba ngi la shongshit kiar. Pynwanrah ïa kata ka jingshisha ha khmat jong ki media, kumba ki la pynpaw hapoh ki media. Ki pynwanrah ïa ki sakhi kiba shai kdar ha kato ka sngi. Bad ka jingkynnoh ruh ha kato ka sngi ïa nga kaba ong ba u la soi ïa ka dorbar ha kato ka 3 tarik ba ïa jied ïa u Syiem Maremdor. Hynrei na ka liang jong nga nga pynshai kdar, ngam shym don kano kano ka jingsoi ïa ka jied Syiem. Hynrei nga soi tang ïa ka attendance kaba ha shuwa ban rung ha kato ka ophis Syiem, dei ban soi ïa kata ka jingthoh na tu nambar. Ym ju don lynti ban ong ban soi shuwa ïa ka rai, yn sa shim rai hadien. Kam ju don lynti kata. Hynrei ngi soi kum ki nongleit ha kato ka jaka. Wat ka jingleit jong nga ha kato ka jaka, kaba nga sa ïoh pdiang ïa kato ka shithi ha kato ka sngi, nga poi haduh ka por kumba ar shiteng shaneng ka jingpoi ka jong nga. Mut ka dorbar ka jan kut, ka dorbar ka kut 3 baje. Te nga khlem ïohsngew shuh ïa kata ka jingïakren, ïa kata ka jingjied Syiem. Hynrei ka jingsngew ka jong nga ha ka jingïa ba sngewsih, ka jingkhlad jong i Paiem ha kato ka sngi. Te da ka jingïatip ba ong ba ka don ka jingïalum ïalang hapoh ka office DM. Nga pyrkhat ong ba ngi pyrkhat lang kumta ban pyndep ïa kata ka met jong i, tai Paiem ba la khlad noh. Hapdeng jong ki jingjia ba sngewsih jong ka ïing ka sem, ngi long kum ki nongsngewlem na kum ki nongïalam shnong hapoh ka hima. Te nga leit mih ha kato ka sngi ha kato ka por. Bad kumta ngam shym la don kano kano ka jingïakren ïa kata ka GSM ban ong ba peit kane nga la dep soi ha kane ka rai. Hynrei ngam shym don kato kaba ong ban la thoh ïa ka rai na jrong ba ong ba ngan soi hangta hapoh ïa kato ka rai, ngam shym pat don ïa kata ka jingsoi ka jong nga. Hynrei nga soi tang ïa kato kaba ha shuwa ban rung hangto ha office DM, ngi soi ki nongwan present ïa kato ka meeting ha kato ka dorbar ha kato ka sngi. Wat la kata ruh nga shym ïoh hi ba ngan rung hangto hapoh ka office jong CM. Wat la dang la soi ïa kata ruh. Hynrei hadien ba wai kata ka dorbar hapoh jong ka 3 baje, wai dorbar, 3 duna wai dorbar. Te ki pynbna ki ong wan shim ïa kine ki shithi nangne na ka miej kiba sam ha kato ka sngi. Te nga ha kata ka jingpynbna ïa kata ka shithi, ka jingmut jong nga nga khait khait ki don kiei kiei ki jingpynbeit na bynta ka jingthang syiem ba kaei na ka shnong jong ngi kaba ngin hap leh ka bynta na bynta ka jingkhlad jong i Paiem. Lehse don ka sniang kaba ngi ïa buh ban sniang mat kata shi shnong ne, ka don kano kano ka jingpyrkhat, kwah ban ïohi kata ka shithi. Hynrei nga ïoh pdiang kata ka shithi pat, nga ïohi ba ka shithi ba ngi wan ha kato ka dorbar 3 tarik ba ngin ïa pyrkhat na bynta u syiem ba la khlad noh, khnang ba ngin ïoh ban sei ïa u syiem ba pura da uwei pat. Hynrei kato ka sngi ka long tang ka jingpyrkhat bad ka jingpyrkhat jingmut. Ngam shym pat don kano kano ban ma ha kato ka shithi ban ong ban thoh ba ka dorbar mynta ka sngi ban jied syiem. Ngam shym don ha kato ka shithi ruh. Te kata ka long ka jingkren jong ki ka long ka bym lah ban long. Ngam lah ban pdiang. Namar kato ka shithi ka long da kawei, hynrei katba ki thaw ïa ka rai bad ki ong ka rai jied syiem ha kato ka sngi. Bad nga kynshai ruh ba ka jingjied syiem ruh kam ju don lynti ban ong ban jied da ka dorbar. Donkam ka kur kin hap pynbeit. Bad ka kur ruh kan long bad baroh khoit kino ki kur syiem kiba lah ban shimti ïa kata ka khet syiem kin hap don baroh khoit kita ki kur syiem. Ym dei ban ong ba ki don nangto shi ïing ar ïing kiba don hok ba kin shim ïa kata ka khet syiem. Ba kin pynbeit hi, kin ong ba ngin ïa beit. Kata kam lah ban long. Donkam kino ki kur syiem na kino ki kpoh kin hap ïalum lang khnang ba ki lah ban shim ïa kawei ka rai. Lada kim lah ban shim ïa kawei ka rai ban sei tang ïa uwei u syiem, mut ha ka dorbar ruh eh ban pdiang ka dorbar. Kin hap don hi kata ka jingïakhun da ka election. Te hynrei kane ka jingleh jong ki ka leh kyrkieh, ka leh jindang, ka leh bym suidñiew ïa kiwei pat ki kur syiem. Te halor jong kane nga ruh nga pynshai ha kato ka sngi ha ka 18 tarik ïa ka rukom thung syiem, nga shai na ka liang jong ki paidbah nongpeit hi ïa kato ka YouTube, hi la ïohi lut ïa ka jingkren ka jong nga, ka jingpynshai ka jong nga. Te nga ruh ha kane ka por nga pynshai hi ba ka dei kata ka lynti jied syiem ba donkam ba ngi hap sei shuwa da ka kur ïa u briew ba bit ba biang ïa ka rukom ban shim ïa kata ka khet syiem. Lada ym don ba mih mano mano te mut nangta ba sei na ka kur dei uta hi ban ïoh beit. Dei khlem pat bit khlem pat biang ki la wan ban dawa ïa ka sanad. Te nga ruh nga kren shai kein ïa ka EC kaba mynta jong ka District Council, nga ong ba phin hap da bishar bniah ha shuwa ba phin ai ïa ka sanad ha uno uno u syiem. Namar u syiem u long u syiem u kpa uba bat ïa ka khet ïa ka hima, ka long shi jingim ha ka kyrteng jong u hi uba ïoh ïa kata ka khet syiem. Ym long ba long kum kine kiba long kum ki kam politik, ki MLA, ki MDC ne kino kino ki bynta kiba lah ba shisien san snem kiban mih. Hynrei kane ka kam syiem ka long ba hap pyrkhat janai bha. Ym dei ba ngin ïaleh sting ne ïakheiñ sting namar ka long shi jingim na ka bynta ka bit ka biang jong ki khun ki hajar hapoh ka hima Sohra hi baroh kawei. Te haba ïadei bad kane ka jingkynthoh pat ïa ka District Council kaba ki ong ba ki la shu leh donbor lane ki shu pynmih hi ïa uta u candidate syiem da uwei pat. Hynrei kata ka long kaba bakla, kaba ym shym la dei ban ong ban pynmih hi na ka District Council. Hynrei ka la dei hi na ka liang jong uta u candidate syiem uba kwah ba un ïakhun ïa kata ka khet syiem, u la leit ban ïakynduh hi ïa ka District Council. Te nga burom nguh ïa ka District Council namar ki ïaid ïa ka lynti kaba dei na ka bynta ka bha ka miat hi jong ka hima Sohra hi baroh kawei. Te ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh ïa ka District Council ba ki ong hana ba ka District Council ka la ïuh roi bad ka pynkheiñ ka pynkdiah ïa ki riti ki dustur baroh. Hynrei nga te nga ong nga kyntait ïa kata ka jingkynnoh jong ki. Hynrei nga te nga ai ka jingkyrshan ïa kane ka EC kaba mynta. Ka long ka EC kaba ïaid ïa kaba beit, kaba ïaid ïa kaba bha. Ka weng pynban ïa ki bamsap. Lada ka District Council ka long kaba bamsap, ka long kaba pynkheiñ kaba pynkdiah sha u Maremdor ba dep ïoh sanad naduh mynno. Namar kane ka EC kaba mynta ki weng ki pynduh ïa ka bamsap, ki pynduh ki pyndam ïa ki jingleh jaboh jong ki syiem ne kino kino ki hima baroh, ki leh ban pynduh ban pyndam sha. Nga ïaroh ïa kane ka EC kaba mynta. Ki trei na bynta ka jingbeit ka jingbiang na bynta ka bha ka miat ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka District Council kaba bat ïa ka khyndew, kaba bat ïa ka shyiap, kan bat hi ïa kita ki riti kiba dei hok, kiba la buh, kiba seng, kiba don naduh mynshuwa, ym ba kin shu lehkai ïa ki khyndew ki shyiap. Te sa kawei pat ngan pynsngew hangne ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh ïa ka jingïarah wait rah stieh hangtai ha shnong jong ngi. Kiba ong hana ba ka jingïakajia ki jaka ki puka, ka jingkren ba ïa ong hana ai noh ïa ka sanad ba ngin pynbeit ïa kine ki jaka ki puka. Te kata ka long kaba ym lah ban long. Nga peit ka jingkren nga sngew ba utai u Edmund u sngew ba u dei kum uwei u nongïalam hima. Hynrei u dei uwei u wan tuklar ïa ki jaka ki puka ki jong ngi baroh. U kdew naduh kita ki por u jong u Sim John. Kiba ong hana naduh u Sim John ba pynlong raid ki. Hato kata ka jingpynlong raid ïa ki jaka ki jong ngi bad u Sim John, mano ba la mynjur na kita ki khlieh nongshynshar na ka dorbar shnong jong ka Umbla ban pynlong raid ïa kita ki jaka ki jong ngi? Kam shym la don kano kano ka jingmynjur na ki khlieh nongshynshar ha khmat jong uta u Sim John ban pynlong raid ïa ki jaka ki jong ngi kita. Te phi tip ba ka raid jong ngi ka dei ka raid khathynriew shnong. Ha ki por ba dang don u Sordar khathynriew shnong, ngi ju pynlong ïa ka dorbar kaba man ka por hapdeng jong ki khathynriew shnong. Hynrei kane ka mut ka dei ka raid khathynriew shnong kaba mynta haba ym don shuh u Sordar khathynriew shnong ngi leh bynta la ki jong ki jong ki jaka ba ngin ïa peit, ba ngin ïa jngoh, ba ngin ïa sumar sukher ïa la ki jong ki ïit ki hima. Te kumta na ka liang jong une u Edmund uba kren ïa kane, nga sngew ba u dei uwei hi na ki nongïalam hima. Ba u ong hana ba ngin sa pynbeit noh, ai ïa ka sanad ngin pynbeit noh ïa kine ki kyndrum kyndram, nga dei uwei uta u Edmund ba u lah ban pynbeit ïa kine ki kyndrum kyndram ha ki jaka ki jong ngi. Hynrei ïa kane nga kyntait ba um dei uwei bad um don hok ba un tuklar ïa ki jaka ki jong ngi. Bad um dei ban lehkai, wat la uno uno u syiem ruh uba wan ha ka bor, ngin ym ailad ba ïa ki jaka ki puta ban knieh jubor lane ban shu wan leh jubor. Ngin ym ailad. Lada ïa u syiem ne ïa ka sorkar ngi la donkam ba nangne shakhmat ngin ym ailad hi ba ngin shu leh jubor ïa ki jaka puta. Ki jaka ki puta kiba don, kiba leh, kiba la sah, naduh mynshuwa, ai ba kin neh kin sah kumba la long, kumba la buh, kumba la seng da ki longshuwa mynshuwa. Te hynrei ka jingshisha kato ka long ba i la shu kynthoh ïa kino kino ki party ki saiñ pyrthei, hynrei kam dei. Uno uno u briew ba kren namar u don ha ka nongrim, namar u dei kum u president rangbah jong ka VPP kaba bat ïa ka bor synshar hapoh District Council. U don hi ïa ka hok ba un kren hi ïa la ki jong ki MDC, namar u dei u president. Khnang ba kato ka EC kaba don ha ka bor synshar mynta khnang ba kin ïaid ïa ka lynti kaba dei bad ïa ka lynti kaba bha. Ym dei ban shu leh thunur. Te nga ruh nga kyrshan hi ïa kaei kaba na ka liang jong ka District Council ba ki la ïaid nangne shakhmat ba kin pynlong noh da ka election jied syiem hapoh ka hima Sohra. Ym dei ba ym ban shu kohnguh ïa kata, lane ban shu ai ïa kata ka sanad kaba ki la dawa ma ki na ka liang jong kiba kwah sanad palat. Te tang kine ki kyntien nga ai khublei. U sordar jong ka Raid Mawmang, 12 shnong, Sohra Syiemship. Te ka kyrteng jong nga ka long Kynmawshai Majaw, sordar jong ka Raid Mawmang. Te na ka liang jong nga ruh nga wan ha kane ka sngi kaba mynta ryngkat bad u sordar bad u headman jong ka Mawphu. Bad ha kajuh ka por nga wan ban pynshai halor ka kam ka jingjied syiem hapoh ka hima Sohra ha ka 3 tarik. Te nga don ban pynshai hangne ha kaba ïadei bad katei ka sngi kaba nga ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba uwei ba ki don na kiwei ki kynhun ki pyni ba ha kato ka 3 tarik bnai ba 11 snem 2025. Te na ka liang ka dorbar ki ong ba ngi la ïasaiñ ïa kata ka rai jong ka dorbar. Hynrei na ka liang ka jong nga, uwei na ki sordar bad baroh kiba ïadon ha kato ka sngi, nga kyrmen bad nga ngeit skhem ba ïa kane hi ka bynta kin sakhi lem. Te na ka liang ka jong nga kumba la kren da i sordar, i headman Umrai. Te shuwa ba ngan rung te hooid mo nga soi ïa kata ka attendance. Hynrei ïa ka rai, ïa ka proceeding jong ka rai dorbar ngam shym la sign. Te kane ki dei kiei kiei kiba lehse ki shu pynbud nam, lehse ki shu pynkyrkieh ïa kaei kaei kaba ma ki ki kwah. Te ha ka 3 tarik hi, ha kata ka sngi nga ïeng kum uwei na ki dkhot nongshong dorbar. Bad ha kato ka sngi ka 3 tarik bnai ba 11 snem 2025, ka shithi hi ka wan ba yn ïa pyrkhat na bynta ka ban thang ïa ka met kaba sah ka jong i Paiem Freeman bam duwai bam kwai ha duwar U Blei. Te na ka liang hi ka jong nga kum u nongïalam ha kato ka por kaba phi tip kumba la kren da i Bah B B Rymbai ba ka Raid 12 shnong hapoh ka Hima Sohra ka dei kaba kongsan tam ha kaba thung syiem ne pynskhem syiem. Te khyndiat haba ïadei bad katei ka 3 tarik. Te haba la poi ka ïa pyrkhat ban pynmih bujli ïa u Syiem Bathymmai ha ka jaka u Syiem Freeman uba la khlad noh. Te ki la pynmih ïa ka kyrteng jong u Syiem khynnah u Marendor. Te hooid, ha ha ka dorbar ka long kumta, bad ki don katto katne ngut ki dkhot nongshong dorbar ha katu ka sngi ki ïeng ban pyrshah ïa u Maremdor. Te hooid, na ka liang ka jong nga kum u sordar jong ka Raid Mawmang, ha katei hi ka sngi, haba la ïohsngew ïa kita kiei kiei baroh, nga ïeng hi da lade hangtu ban pyrshah ïa ka jinglong syiem jong u. Namar na ka liang ka jong u kam don ka jingpynshai kano kano ruh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Te na ka liang ka jong nga nga ong em, ïa kane ka kam kat ïa u syiem ngi hap ban jied katkum ka riti kaba jingdon hapoh ka Hima Sohra. Te kaba lyngngoh pat ba hadien kata ba ngi ïohsngew na kiwei pat ki kynhun ba ki ïeng ban pynbor ne ban pynkyrkieh ïa kane ka kam, lada ym ïoh thang syiem ba ka kam ka long kaba sahteng. Te na ka liang ka jong nga hi, ha kane ka por nga ïeng biang, nga ban biang ïa kajuh ka bynta. Te ha kaba khadduh da u Maremdor hi da lade u ïeng bad u ong kumne harum: Ngam dei u syiem ïa mynta, ngam dei u syiem ba pura. Te ka jinglong syiem ka jong nga tang ban ïoh thang ïa ka met kaba sah jong u Bah Imprima Sing Syiem. Te na ka liang ka jong nga, nga sngew ba kane kam long katkum ka riti kaba ju don hapoh ka Hima Sohra. Mar shu kumta nga mih noh shabar. Te hangta, ha kata hi ka por ka dorbar ruh ka la wai. Bad na ka liang ka jong nga hi ban ong hi kumba la kynthoh da kitei ki rangbah na khmat ba nga la sign ïa kata ka proceeding jong ka rai dorbar, te em. Nga kren shisha da ka hok ka shi kyntien, da ka hok kaba shong Blei. Te hynrei kine kiei kiei baroh nga ïohi ba da la khlaiñ na kine ki bnai ba kane ka kynhun ki shu leit sha District Council ban dawa, ban pynkloi noh, ban ai ïa ka sanad. Te shuh shuh haba ïadei bad kane ka phang, ynda la dep na ka 3 tarik, te ka don ka jingkhot ïa nga kum u sordar jong ka Raid Mawmang ban leit pynsum pynsleh noh ïa u Maremdor ha kata ka Raid Mawmang kaba bat ïa ka Nemïaw. Te na ka liang ka jong nga hi nga sngewthuh ba ka Raid Mawshuit ka bat ïa ka Nemïaw bad u Raid Mawmang u bat ïa ka Nemim. Te namar kata da ki la khot ngan ym treh namar ka bynta kaba kongsan eh ha ka thung syiem ka dei, ha ka thung syiem bad pynskhem syiem ka dei ka Nemim. Te ka Nemim ka don la ka jong ka jong ka meaning. Bad ka Nemïaw ka don la ka jong ka jong ka meaning. Te kumba la ong i Bah Bibi Rymmai ha kaba i la kren ha kine ki sngi khyndiat sngi ba la dep, ba i ong u Raid Mawmang uba bat ïa ka Nemim um don bynta ei ei ruh em ha ka thung syiem bad pynskhem syiem. Te namar kata ka daw nga mih shakhmat mynta ban pynshai ha phi ki media bad ha ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra ba ka Nemim ka bynta ka jong ka ka dei ban thung syiem bad pynskhem syiem. Bad ka synshar ka khadar ha kaba ïadei bad ka kam kaba im. Te ka meaning jong ka Nemïaw Kane pat ka niam la bat da u Raid Mawshun. Ïa kane ka niam ka dei ka meaning ka jong ka ban leh niam ha kano kano ka por kaba uno uno u syiem u ïap. Te kumba ki la ong, da pynsum ban pynsleh ïa u syiem katkum ka riti ka dustur. Te ha nga hi nga sngew bad lehse kiwei kiwei ruh to sa ïa pyrkhat ma phi ïa ka la thiah ïa ka la dem. Haba pynskhem syiem da ka niam ïap ïa uba im. To shu pyrkhat ma phi, nga ïeh ha phi kumno ka jingpyrkhat ka jong phi. Te haba ïadei bad u Edmund sa shisien pat ha kato ka sngi kaba u ong ïa ngi ba ngi mih na restaurant bad ka buaid, ngi ïa thoh kot thoh sla da kaba shongshit bad ngi leit ai sha u EM. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ong, ngam lah ban pdiang kum ïa kita. Ka dorbar Raid Mawmang, ka dorbar Raid 16 shnong, nga ngeit ki jied ïa u briew uba kynsai na kiba kynsai bad uba don burom, uban peit, uban khmih ïa ka ïit ka hima, ïa ka raid ki shnong, ïa ki khyllung ki khynnah naduh ki barit haduh ki baheh tam. Te hynrei ngam lah ban pdiang ïa kum kine ki jingkynthoh ki jong u. Te nga sngew ban ong ïa u ba kum u nongïalam uba ha khmat na ka shnong Rangud ba un burom lem markylliang iwei ïa iwei, ym dei ba un shu tharai ïa kaei kaei kaba u khlem ïohi da la ki jong ki khmat. Te ha kaba khadduh nga shu kitbok nga kitweng ïa phi ki media bad ïa ki khun ki hajar jong ka hima Sohra ba U Blei Trai Kynrad un ai ka jingkoit ka jingkhiah bad U Blei Trai Kynrad un syrpud syrpai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngin kylla thiah kylla dem ban peit ngor ïa kaei kaei kaba bha na bynta ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong ngi. Bad kum u hangman ïa ka shnong Blai nga dap da 15 snem. Nga dap sa shi san te u bnai to nga dap 15 snem. Te kum u buh jingkylli bynne to Edmund, to u Edmund ba to u bat kam aïu hangta hapoh ki shnong hapoh Rangud. U Edmund u dei hi kum u sordar na ka Rangud. U dei kum u sordar. Te hynrei ka jingshisha kum u sordar, u nongïalam shnong u dei ba sngewthuh. Nga shai kum ki nongïalam shnong lada ong ba ki leh buaid, ki wan na ka jingbuaid ha khmat ki bor jong ka aiñ. Hato kata ka District Council ka pdiang mo ki nongbuaid ban wan rung ha kato ka kamra jong u EM? Nga te ong kam lah ban long. Bad nga ngeit na ka liang jong ki bor jong ka aiñ kin ym lah ban pdiang ïa ki nongbuaid. Hapoh shi taïew na ka liang jong ngi ngin hap ïaid ïa ki bor jong ka aiñ, ki bor ki baroh. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong, ngi ïalam da ka burom da ka or ïa ki kynthei ki khynnah hapoh shnong poh thaw. Na ka bynta ba ngin wanrah ïa ki jingbait ki jingbha hapoh shnong poh thaw bad ha ki ïit ki hima hi baroh kawei. Bad kane ka jingpynshah ka jong ngi ïa kane ka jingai synran ka District Council, namar ngi tieng ngi kiew ba ïoh ka District Council ka leh thala, ka leh kulmar bad shu ai kyrkieh ïa kata ka sanam. Hynrei ki shah bniah. Dei halor jong kane ka nongrim ba ngi mih shakhmat ba ka District Council kan hap da bishar shuwa ban ai ïa ka sanam ïa uno uno u syiem. Ym ba ngi pynshah tang ïa u marem noh, hynrei ïa uno uno u syiem baroh uban ïoh hapoh ka het ka bishar jong ka Hima Sohra, ngi donkam ba un hap ïaid ïa kaba dei. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.